haringkat ki umat kethang bat jingpat donut. Ki bahayeng bahasem jong open kre surong ha kasni palei kila pendep no ya kanem kerukom ya kamet kabasa jong ute urang ba ubra sha penyap dusman artayo menchwa. Kumban shupen kan mau open kre surong ubana kasnong mensngat ula ja nala yeng nadu ka khandai trik uni ubanai ringkat bat kakali Mahendra pick up kabarang thiet thamai bat kapisa ka basilak tingka. Ki bahayeng kila ujor da ke FIR hanar tiang police station ha ka arhuai terik. Ki pulit hadien be kila yo ya ke FIR mar kila penlong ka jing tokit bat kila kemi ki arngot ki basuba dan keti ha ka arhuai terik. Kita ki arngot ki kenthop ya upara jong I love you talang umeban talang nakasnong murap bat usambun dakhar nakasnong mensngat. Habat tokit ki pulit upara jong I love you umeban talang ula phla bat ulaya lami ki pulit syaka jaka baki beret ya ka met jong pen kre surong ha kasnong pemura khampaji nakasurok ba ha ka jaka khlau ka bahap hapo ka moring keneng police station. Laya thu ba karukom penyap ya open kre surong kalong ka ju karukom penyap brio jong I love you bat kata kalong banyo di ka kali hadien berada penyap. Halor kani ka jingja ki pulit kidang wat ya ka kali ka barangja hadu menta bala register ka kes kat kum ki kendon jong kaan.